Apen pau jing Sngi U Blei kani ka sngi sai sen pat ka bangayo teng piang sam yaki kular jong ka Ktien ka Jo Blei ban ngai khu Blei phi parot was ngap roi ka Ktien ka Jo Blei kani ka sngi ngai khu Blei phi ka kerteng ka Jo Jesus ngai U Blei kani ka sngi ka ban ni tips kem ba U Blei udon ringkat bat ngi ka sngi utrai udon bat phi compare phi don hapding ki jing le en rei pinam long marway utrai udon bat phi lapis ngom marway ro en rei tip in ka way utrai udon ringkat bat phi namarulat kular lupa ka Ktien ka Jo wang nganom ino ipi nganom kentai ipi lemni nganom lendet ipi ngan yarab ipi ngan pelai ipi utrai udon bat phi ban yarab ban pelai ipi na de jing onam tenju tam ye ko phila ban sha henrei utrai uthau ye ka lat ban lai Ktien ka Jo Blei ko utaw blas dang ye ka jing le ba ba u ken un penjanai pidon hakalenti jong ka jing penjanai ka jong Blei ka ying ka jong phi ka na kalenti jong ka jing penjanai ka jong Blei padu try ula dapat penkreru ya kalawai ke bapernai na kamta jong phi ma phi pidon hakalenti jong ka jingkel ku kalenti jong ka jing penkhia ma phi pidon hakalenti jong ki kamba nanoi phi ka por ba phim poi perkhat phin yo kam phin don la ka jong ka ying phin don la ka jong ka jing dam kam ka jong phi but kitu ka jing ka jong phi ro kin light lot ha ka por ba phim poi perkhat but shalnet ka jing jong phi ro ki dei tang ka jing ka ku sda ki ba phi phin man mar pitip ne utrai udon ba phi ba un le ki kamba ka jing ka jong phi ka dawan am shifting wanam do increment shu sno utrai yai ngai yai shanya ha o nang yai tei ka jing dei ka jong phi ba utrai shi sin ba phi tei ba hai ka jing dei ka jong phi ba utrai kamba kin cha ka jing ka jong phi ka daw khambun hi yet yaladi bu bai yalade bu bai Ktien ba phi kren ki jingmot bi perkhat ka jinglong ka jingle ki rai ki ba phi shimro ai ba kin long ki rai riu Blei ai ba ki rai ka jong phi ki rai ki ba phi Sngi ba ke go phi le ka pen Sngi ba U Blei le ka ta ka pen Sngi ba U Blei nganoi phi ni ka jing jong phi lanang pen kaladur na ka buram shi ka buram bat ka ying ka jong phi ro anang pen kaladur haba phi hi phi stang man le ka man ka Jo Blei wanum khuslai na kamta ki jing ka ying ka jong phi utrai ula da tip ma o kum do ban pen wan tor ye kurem jong phi ki khun jong phi ka kam jong phi ka lawai ka jong phi nagaleng ka jong phi ka long shushanya pitip ni em ka ta ka bangi khuslai ka ta ngi mat jing arsha henrei haba ngi nang ban shania au Blei kanoi phi kin cha be ki kamba ha ka jing jong phi ka da ma phi pen khlan ba ka Jingduwai mane pen cry U Blei ai ko por ka jong phi ban puli bhai ka Ktien ka Jo Blei but shakli utrai but jet ro ban kemen how try wat lada phi don hap deng ka jing Sngi nang ban kemen U Blei but nang ro ban ai ngu U Blei nang ro ban pen crowd ba U Blei nanoi phi le kumta phin shu I ba pakan wan ka jing polai kan wan ka kamba kan wan ka jing pen khia kan wan ka jing tray ka thmai ka jong Blei ha ka jing phi ka bor soi bor bo man kam don bor ka jing jong phi haba phi jet ban shanya ban yaro ban pen crowd U Blei Blei tu don bat phi te utrai don bat phi namar phi long kolor palat hak Khmat jong utrai unom ino ipi unom lendet ipi unom kenta ipi pediang ipi compare kum no phi long yang scam bar utrai na pen klan ba yaladi hani ka sngi don ya ka kular jong ka Ktien ka Jo Blei shop ngan twai ipi an pen kemau ipi ki kular ka Ktien ka Jo Blei hagni ka sngi naga kitab Isaiah ka nong ba san phusan ka khot ka ba khatwei ka Ktien ka ba mino na ka shintur jonga kan pendep ya kata ka ba Sngi ba ba ka Ktien ka Jo Blei ka ba mi na ka shintur jongo try om kan pendep ya kata ka ba Sngi ba kaumon kadon ka bor ha ka Ktien ka Jo Blei shisin ba U Blei Ukraine shisin ba U Blei ukular un pendep ba ya kata ka ba ukular aga daw na ka leng ka jong phi la de phi kwa ba yo I ki kamba ka jong Blei ba U Blei un yo ban pendep ya ka ka ba uthmu ka ka ba Sngi ba puli ba ya ka Ktien ka jong Blei nang ne sakman puli ba ya ka Bible nang ne sakman don na pleng jo phi ong ni nga tangam Sngi ban puli Bible henrei puli ba ya ka Ktien ka jong Blei mun sem khoi u ba po jo phi un ya rap phi ban Sngi ba de phi kwa ban slang ban Sngi ka Ktien ka jong Blei ningkong ai Jaka shayo Jesus Christ ka don ka jong phi pediang yo Jesus Christ ka don ka jong phi mun sem khoi un yo ro ban rong ka no ka jong phi mun sem hi jong Blei un pen shai pen Sngi phi
ya ka Ktien ka jong Blei bat haba pi sedang ban puli bahaya ka Ktien ka jong Blei ban pi sedang ban puli bahaya ki kular ke jong Blei ka Ktien ka jong ba kita baro ki kular ke jong Blei ki ba pi puli ka Ktien ka jong Blei pendap ya kata namaro de ong hang ni ka Ktien ka ba mino na ka sintur jonga ngan pendap ya kata ong utrai rongan pendap ya kata ka ba kular ka Ktien ka jong don na peding jong pi don ha peding jong ka jing do jing kermen pi khuslai pi don ha peding ka jing long khia jing mo jing prakhat pi telot ha kamet pi don ka jing shitom ha kamet ka jong pi long depress pi long tension pi long no men sim kata ka de por ka pi de ba ban puli ka Ktien ka jong Blei le se pi ong ni nga thai ban puli na marbang nga khia jing mo na telot kamet na so telot ka de ka sim na so thai ka de ka jing em so do jing kermen pi ong ngam sola puli ka Bible en reng an oi pi puli bahai ka Ktien ka jong Blei hak kum ka ni ka por namar ka bor ka jong Blei ka jing penkhia ka jong Blei ka jing pelai ka jong Blei ka jing penthmai ka jong Blei kan wan pi de ha pi puli ya ka Ktien ka jong Blei ka por ka pi long tension ka pi long stress pi long depress pi long no men sim pi long khia ju ma ju prakhat pi long tlot nganoi pi ka tak ka por ka pi don kam ba ban puli ka Ktien ka jong Blei katang bo Blei undio pan le kam ba hai ka jing em ka jong pi tong ini puli bat nga ka kitab sam ka ba chis pa nyu ka khot ka ar pho ko ni upha ya la ka Ktien ban pen khia ya ki ula plai ro ya ki na ka jing penjat jong ki ngam u Blei wang ala pha ya ka Ktien ban pen khia ya pi ban plai ya pi na ka jing penjat na ka daw kumnu pinyo ya ka jing pen khia ka jong Blei kumnu pinyo pediang ya ka kamba ka jong Blei de ha ba pi puli ka nya ka Ktien ka jong Blei puli hi ka Ktien ka jong Blei ngap ya ka Ktien ka jong Blei namaru Blei wang ngala pha ya ka Ktien ban pen khia ya ki ban plai ya ki na ka daw ha ka por ka ba pi smuthu ba pi telot ka ga met ka jong pi ka telot ka ben sim jong pi ro ka telot ki jing ma jing prakhat jong pi ki telot dan kam ban puli ba ya ka Ktien ka jong Blei tong ini puli bat nga ha ga kitab sam ka ba shispa khat khandai ga khot ba san pho ka Ktien jome ka long ka jing tngen jonga hala ka jing jin chan na ba ka Ktien jome kala pen im yanga ngam ka Ktien ka jong Blei ka long ka jing pen tngen yangi ha ga por ka bangi jin chan ka Ktien jong Blei ka pen im yangi ka pen light yangi ka pen khia yangi ka ta ka jing mat hang ni naga da pai puli ka Ktien ka jong Blei pi tem le em kan wan ka jing pen tngen namar ha pi puli ka Ktien ka jong Blei u Blei un kren ni pi da ka Ktien ka jong Blei ka pi puli u Blei un kren ni pi da ka Ktien ka jong Blei ka pi ngam bat ka tai ka Ktien ka jong Blei ka pi sngo ka ba kren ni pi kan long ka bori pi kan pen tngen ni pi kan pen klan ni pi ka pen la pat ni pi sisen ban yeng ban ya chapra ada pedeng jo pi myo thia men met pi sa piling a men met ro nganoi pi la de pi kwa ban yo thia so ban yo ya ka jing yo thia ka bang puli bhai ka Ktien ka jong Blei shaw pi thia ro ada pi solun a ka pi sa ka men sem jong pi ro puli ka Ktien ka jong Blei bat haba pi puli u Blei un kren ye pi bat un pentengen ye pi bat kata ka Ktien ka jong Blei ka pa pi yo sngo bo Blei u kren ye pi kata hi kan pensat bor ye pi on wengi du jingling ana po jo pi on wengi du jing pang na ka met ka jong pi on wengi jing tlot on wengi du jing khiamen sim on wengi du jing do jikermen na po jo pi namar ka Ktien ka jong Blei ka don ka bor ban pen light ban pen khia ban pen thma ye pi tong ni puli ber nga ka gospel ka jong yonis ka nong ka ban riu ka khot ka ban riu pulai kong kum ni Ktien ka jong Blei ka long ka mit sim ka ba pen im aga Ktien ka jong Blei kan ka bor ka don ka jing im kan ka min sim ka ban pen im pi kan ka bor ban pen khia ban pen thma ye pi ban pedeng jo pi alam pat ber ka pop pilangya ero ka pop henrai pi kumle si kumle ber ka pop pim smog dan bor ban kyar na ka pop henrai kani dik ski ka banga I mean sim pi puli bahai ka Ktien ka jong Blei puson bahaya ka pelejing mat ta puli ka dan kat bat ka Jingduwai nganoi pi haba ka Ktien hi ka jong Blei ka dap ka yo Jaka ka ton ka jong fi ya ka to pop ka ba phim jula pin saklet ko kisngi but pin sabangro ban sakri utrai but pinyo I ba ka jing im jong pi anang penwandur
bat kan kalong se jing im ka khoi ka dan buron ka jing im snoret se jing im ka chop ka khlai ka roi ka wan ba pinlong gupta de ha ka ktin ka chung play ka yo chaka ha ga do nun ka chung pi ga down ka ktin ka chung play ka dun ka bor ban pentingan yangi ban penkhia yangi ban pentmai yangi ban ai ka jing job yangi ban belong yangi bangilong ki brew ki ba job yo setan ki ba job yo ka pop ki brew ki ba khia kran met men sim jing mo je perkhat baro hi de ha bagi ai chaka ya ka ktin ka chung play but u play ro un kren yangi de ha bagi puli ya ka ktin ka chung play kadon ka bor ha ka ktin ka chung play kadon ka jing im ha ka ktin ka chung play kadon ka jing penkhia ha ka ktin ka chung play kadon ka jing kerkhu ka ktin ka chung play haba pipuli ka ktin ka chung play baro ka jing kular ki badan ka ktin ka chung play on pendeplot ha ka jing im ka chung pi haba pipuli ka ktin ka chung play pitip ne em bali bu soitan uyo ban penchot ya ka chim chungi te namar bangim tip ha ya ka ktin ka chung play bali ngi tip ya ka ktin ka chung play u soitan don lat don boy don bor ban ya lengi wat u Jesus Christ ru ha ka por ka bu don ha sla jo ka perthai ude u puli bahaya ka ktin ka chung play ya u soitan u job da ka ktin ka chung da ka ktin ka chung play Ukraine ka ktin ka chung play u be u soitan da ka ktin ka chung play soitan u sharem de ha bu Jesus Christ Ukraine ka ktin ka chung play kalong kum ju ru mga piro abang ngi tap da ka ktin ka chung play dan boy soitan bala man sukor ya ngai pi pat ngi kalalong ki priu ki ba khia kran met men sim jingmo che perkhat ngi long ki priu ki ba job ki ba kmen say so ki bang ban ba baro hi dia bangi ai chaka hi ka ktin ka chung play gadau shim ka ktin jam ban puri ba hi ka ktin ka chung play la pim smol thu ka ba sedang ro puli be kan don ka por ka ba pin sa smol thu pin sa shai pin sa tiplot ayu ba ka ktin ka chung play ka thmu ke ba ka ktin ka chung play ka chi kam kamon pin sa shai lo naman simu khoi bra po jang pi sa pin shai pi alor ka taro play sa pli galat leng ba ki shakri ke chung kin sa hikai ha ka ba ta ka ba pi puli pin sa shai leng ba ka jing hikai ju ki shakri ke chung play ga daw yangin ie ya ka ktin ka chung play yangin bu ningkong e ya ka ktin ka chung play yangin bu ningkong e ba ka ktin ka chung play ka di ka ta kain ka bangi puli marsin ki tiam step ro pen blen ban puli ka bible pi olat ka por men sngi la de ka por jan mit ro puli la de pila le le ele ban puli landet ro ka ktin ka chung play puli landet ki kular ka chung play bakata ka ba don hapo jong pi ka ktin ka chung play kan sa urlom ba ha ko ka sngi ha ka chung im ka chung pi to blen kur khui fi yangin bu ning kong ka ktin ka chung play ha khamat chung ya ka bang ye ya ka ngin puli ya ka kat bangin an puli ka ktin ka chung play ka ta ngi short chiki yo chisu but katang idang puli ka ktin ka chung play katang inang tip ya ka man ka chung play ngin long ki nong le ya ka man ka chung play te ha bang puli bhai ka ktin ka chung play nang ni sa kaman ublen ka khui pi ane ko pon ngan twain ta jong pi bo play un pen khia ip un ka khui pi ha ga ni ka sngi awana Khmat jome ko pa leng bo Jesus Christ ha ga ni ka sngi apen pau jing smomu a play ba me ai ngi ka ktin ka jome ka ba ka de yangi ban puli ka but ke ka bala tho ha ga ktin ka jome ki kular ke jome baro ki ba mela tho ki ba mela kular ha ga ktin ka jome ki dei na ka banta jongi ba me thu ban pendeplot ha ka chim jongi namar ko twan Jesus Blei me kwa ban ker khui ngi but me kwa bangingin tip ya ki kular ke jome khnang ba men yo ban ker khui ngi perlongi na donang ni Khmat ko trai bangin ye ya ka ktin ka jome ngin sedang ban puli bahaya ka ai ngi ka jinglong ka ba sotnat ban puli ba ya ka ktin ka jome ko trai namar ka ktin ka jome ngi tips kem ka bor ka me angala pha ya ka ktin ban penkhia ya ki mela pha ya ka ktin ban plat ya ngi ka jingjat mela pha ya ka ktin hangi khnang ba men yo ban kerkhu ya ngi ko trai Jesus Blei ya rap ngi nang ni Khmat puli bahaya ka ktin ka jome ngin bu ya ka ningkong ka jing em ka jumi bangin puli ya ka bangin ye ya ka ko trai Jesus Blei adwai men kerkhu ya baro ke basap ya ka ktin ka jome ni ka por Blei pen sle ya ki pen mai bor ya ka men sim ka jong pen khia ya ki met men sim jing ma chik prakhat kanu ka jing pang ka bat sno ka met ka jong ki dak ikhtiar ka kerteng ka jo Jesus Christ ka shim bat nga be ida ka jing pang kan hapan mi ban kan ria na ka met ka jong ki to ka khnyang jing pang nga da tim
tim no kan yap troin no shisdan du kenyang jingpang kan du jat no shisdan ka du jingpang de ka met ka joki nga kren ya du ka met ka jongpi ba de ka jingem snam long pi bala penkia hagari ka por long kia ka met ka jongpi de ka bor de ka jingem snam u jisu kren ka jingkia aga met ka jingkia aga men sim ka joki ka jingkia aga jingmot jing perkhat ka joki ko troin pen ku bor ke met men sim jingmot jing perkhat ko troin jisu lai pen sle ke de ka jing pen sle ka ba kedia lut ke lengkor baman hagari ka sngi ko troin jisu lai pendap ege de jing sok ka chome pendap ege de jing kmen chome pendap ege de jing start chome pendap ege de jing ai ka chome ko troai men ra men kentiu men kerkhui ke de sngi ko troai men le ki kamba troai nga duai men say no ege de jing pang jing kro ko jing pelong ki ba khran nang ni shakman ka jing pang kan sar kan du kan dam no ga met chung ki ko troai ka jing pang sinus kan ria no shisdan ka troai ka jing pang gastric kan long la weng no ka jing pang shini bp kan long la weng no na ki ko troai ji sob lai ka jing pang jaundice kan long la weng no ka jing pang ki shing ka jing pang ki mat ka jing pang ki thiet ka jing pang ablai ka khpo ka jong ki ka jing pang ki ka troai ki do jam ki chapo ka jing mong long bla pen khia long la weng no ka jing pang boro ka met ka jong ki ko troai nga pen benai ka jing khia kran ka snam ki thien ha ki shing ka jongki ha ki do jam ka jongki ka snido ka jongki ka met ka jongki nadu klik ka jat kren ka jing khia ka jongki kan tap ka met ka jongki ka troai a blai nga aingo mi sngo ka jing duai me juba ye de ka jing duai pada ka kerteng ka ju Jesus Christ la pen khia ke pada ka jing jam snam u jisu la pen khia ke ko troai a blai men ker khui ki ke sing ker khui ki pada hospital ta ke le kamba eka chim chuki perlong ki bakin mati ka jing pelat chik perkia bakin yo ban mi no hospital ko tran ji sob lai try ker khuru kum chu ablai try ka jing try jing ta joki ka se ka kamai ka ji ka joki ker khui ki ka eka bakin try kan sei so na ben bana ba pin roi pin man bha nang ne chikmat pin roi pin man bha kan ka jing roi ka jing man bha ko try ka jing im ka chonki ko try da ka kerteng ju Jesus Christ kan don ka jing roi kan ka jing yo nong kan ka jing sei so kan ka jing man bha ka jing try jing ta ka chonki nang ne chikmat ko pa ker khu ko try ka eka baki try ka eka baki rap ka eka baki kamai ko try ker khu ka business ker khu ka dukan ker khu ka kali ka baki don ker khu ka jing try ker khu ka nu ka baki kile kan don ka jing sei so kan ka jing yo nong ko try ai kan wan ka jing yo nong ni ka ski kan wan ka jing yo nong ni ka ski kan don ka jing yo shibon ka pisa ni ka ski ka kamai ka baki kamai ko try ji so lai ko try ji so lai na dwai ru kum chu ablai da ying ka jongki to men tei ka ying ka jongki ta e kurem ko try ba in one shika jing ka labo pen bai ka donut pen bai ka jing pen bai ka jing long ko try pen long i kurem in stang ban ye ela ka jong ka kurem in ye ki khon ko try in kala long u try u kurem u ba try u ba bai ka jing em u ba ru blai u ba kinchaben sem ko try ba sumari ela ka jong ka ying u ban ye ela ka jong ka kurem ko try pen long ka kurem ko try kan bai ka jing long ka jong ka kan bai ka jing je perkhat ka donut pen khia e ka ko try ka jing long ko besneu try sa isien pat pen long ka kan thei ka don buram ka bri ka ru blai ka shop tieng ye me ko try baro ablai arngot ablai nga drive ben tei ka jing dei ka jong ki shikurem ko try pen khia e ka jing mong ka jing thang ko try walam bien ka jing e ka jing long ka we ka jing songpho jing mat hapdeng shikurem ko try kum chur ker khoi gi khon ablai pen bai e ka jing em chu ki khon pen khia e ki khon ke ba try ke ba stang ban ngop ka kiat ki drugs ki jing sngob per thaimen sai no e ki de ka polite no e ki de ka jing mong bas ni baro ablai na be e do man sim ju jing drugs na be e do ka man sim ju ka jing kiat jing aureng ke happen pet no e ki khon ke jong ki ko try kan ka jing pen em ka jume ka jing pen thmai ka jume kan wan ha gi khon ki khti ko try thau thmai e ki ko try don ki khon ki bala pep school ablai na duamen ai bor ki bakin wa bayang ban puli biang sai sen bu hakikat donot ka bakwa ban puli biang perla ki bakin puli don ki kon ki ba jaito ki makia ki ba shushang ablai ki ba im abai ka jing im ka ba shele persa bai ki kimi ki pa ablai men weng itu ka jinglong ngap be itu ka men sim ko sukor kan pet na ki ko try pen bai ka jinglong ka juki ka try pelong smart pelong sting ki try kan sedang ban try kam ban sedang ban try smart ko try ka kam ka juki ko try ji so ablai try nga dwai pen bai ka jinglong juki kon ko try pelong ka jing dei ka ba hap deng chieng walam ka jing suk jinglong ka wei ka ying ka sem ko try
pen khia ika jing pang nika ying weng ika jing dok ka jing kerdot nika ying trying a dwai men pendap ika ying ka jong ki nika jing kerkhu ka jome to ka jing kular ka jome ki bamela kular ban kerkhu kan tuit no aka jing haka ying ka sem ka jong ki ka try pen ruspa iki pen man bhai iki ai jing job iki ai jing start ai jing ai pendap iki nika bor ka jome pen khia kran iki ka try don ki ban hap deng ka jing long no men sim ka jing pat do not ka jing mong ka jing thang ka jing yam a bleng a dwai kum kita men pentengen ni ka singi ko try pentengen ni kita ka pat do not ni ka singi pendap ni ka bor ka chme ka jing sok ka chme ai ki ka jing ko jing khia pen bha ya ka jing dei shi yeng pen bha ka jing dei shi para pen bha ka jing dei shi kurem ko try pen tei pen bha pat ka yeng tei pat ka yeng ka jong ki ko try pen yo pat ka ta ka bukila do no a bleng ko try chi so bleng tap ka yeng ka jong ki ka snam ka chme ko try pen baik pen wandor lot ke khot ka yeng ka sem na dwai men ker khu ko try ni ka sngi I wei puwe ko try hangno ba kilai kwan men ker khu men scare men da men ri men sumar men bat scam ke ko try a blai kdup ke ni ka sngi but I ba jing doran kat ka chme kan don bet ke ni ka sngi ko try ji so blai try men sumar ke ni ka jing ma jiman sa ko sngi ni ka sngi men ya dai ke ni ki bu thap chu man but try de ka kerteng ke ju jis pes kawan persa eu soitan no bakta ke ngap be iru mun simpaman na be eu soitan de ka kerteng ke ju jis pes ngap pen kelonno ke jing try bakan jabaman de ka kerteng ke ju jis pes try men care men dai ni ka sngi long ka mon ka jo me ka jing em chu I be puwe ni ka sngi wan ka hima ka jo me ka jing em chu ki ko try to ka jing ker khu ka jo me kan tu ke to ka jing pentengen ka jo me kan wan ki to ka jing pen ko bor ka jo me kan wan ki ko try to ka jing pen khia ka jo me kan wan ka jing haki ko try to ka jing polite no ka jo me kan wan ki ne to ka bas na ka jing na ka jing sneo ko try ji sop lai polite lo ka jing ka jing jen jar ka jong ki ko try polite lo ki ko try tei pat ki ra ki pendon buram ki pen khlan pat ki pen scam ki ko try ni ka sni pen roi jing ki ko try kentiu ki ko try sai hisien pat aba ka buram ga jme kan wan pat ha ga chi im chu ka yeng ka sem ka ki ko try ablai men sumari wei puwe na do ki rang ba ker khui ki na do ki long ki ker khui ki samla ker khui ki hep ki baren ker khui ki khlong ba ki badang boy rukum chu adwai ki ru tumen rukum chu ki mi ye ki ker khui ki ki sngi sumari ki ai ka jing ko jing khia ki pentengen ye wei puwe ki sngi primen le ki kamba ka chi im ka chong ki ko try long ka mon ka chome ka chi im ka chong ki ker khui ka yeng ka chong ki ni ka sngi ker khui ka kam ka chong ki ker khui ka jing puli ki khon ka chong ki ker khu ka jing puli jing wei puwe ni ka sngi ko try ai kam ki bom pat yo kam ko try men ker khu de ka long yeng ki ba kwa ban don ka long yeng ko try ai yeng ki bom pat yo yeng ko try ai de ka jing don kam ka chong ki ni ka sngi ko try to men ye shem men pendap e de jing don kam ka chong ki ha ka sngi try ki ba kerki ba don kam pisa ni ka sngi men pha ablai ka lenti ban yo pisa ka sngi ki ba don kam ka nu jing don kam ka kerki ye shebi ka jing don kam ko try men ya dan ka jing pen le ran ka jing ja buram ka sngi ya no and try men care men dai ki men ker khu ki don ki ba don hapdeng ka jing re hapdeng ka court case ablai try ablai men ya rap ki ko try ki yo ka jing job ablai try pelai ki ne ki bru sneu ne ki bru syukur ne ya dai ki ka sngi tabi ki ka snam chome don rekat ni si ker khu ki mangadwai ka kerteng Jesus Christ nong pen em ngadwai amen amen ublen ker khu phi ni ka sngi yang in ye ya ka Ktien ka jong blai yang in puni bahai ka Ktien ka jong blai puni bahai ki kular jong ka Ktien ka jong blai pat kita ki kular baro ki ba pitep ka Ktien ka jong blai kin urlong ka chi em ka jong phi pat tei bahai ka jinga dei shibet ka jong people try shisin ba ka jinga dei ka jong people try ka em baro ka jing kular kin jong blai kin try kam ka chi em jong phi ni phi long breu ki ba job ki ba say so ki ba roi ki ba ba ki ba khia kran met ben sem jing mot jing perkhat ba pin salong upriu ki ba long jing ker khu ki ba dap ka jing temen jing sok ki ba dap ka jing ker khu ka jo blai ublen ker khu phi yang in bu ning kong ka Ktien ka jo blai pat puli ka mana ka sngi ublen ker khu phi nam ta ka puram ka jo blai amen